Kane ka dei ka season 2 jong ka story U Khun Thep Mynsiem Ka Kmie, ka bynta kaba 45. Kaba kongsan ka long, u khun ba kumno ba kata ka briew kaba don hapoh kali ka thew dang myntan. Hato ka ong ïa uto uba la shoh ïa u Cody da ka diang lyngkhot? U klong snam jong u Cody u la tied stet bha. Hei khun, balei phi khlem kren? Phi don shaei? Ngan khot 30 ngut ki briew. Mano ba leh beiñ bad shoh ïa u khun jong nga? Ngin ïa peit ynda nga la pynkdiah ïa ki kjat jong ki. Hei khun, kren seh, balei phi sngap jar jar? U kpa jong u Cody u la kren da ka sur kaba bitar lyngba kata ka phone. Hato phi la call briew? Kata ka sur kaba dom ka la mih napoh kali. Kata ka sur ka la rung ha ki tnong shkor jong u Cody bad u la nang tieng bad kyiuh shuh shuh. U la kwah ban buh noh ïa ka phone bad u la sheptieng shaba palat. Hynrei ka kti kaba la kyiuh u la ñion bakla pynban bad u la ai loudspeaker. Kata ka sur kaba dom jong u kpa jong u la ïohsngew kynsan ha kata ka jaka kaba la jar jar. Khun, sngewbha ban kren. Mano ba shoh bad leh beiñ ïa phi? Nga lah ban khot ïa 10 tylli ki kali bad ban pynïap ïa ka ïing ka sem jong uta u briew baroh kawei. Em, mynta hi ka sngi ngan sa leh ïa kata. Khun, sngewbha ban kren ïa nga u kpa. U kpa jong u Cody uba la dap da ka jingdom u la kren marwei marwei ha kata ka por. U Cody u la dap da ka jingsheptieng haba u peit ïa kita ki briew kiba don ha khmat jong u. Pa, sangeh noh ban kren. U Cody u la dem khohsiew hangta ha madan. Ym myntoi ïa u kpa jong u ba un call ban phah wan ïarap, namar kita ki briew kiba la ker sawdong ïa u ki bun bha bad ka la dier ka por ban ap haduh ban da poi u kpa. Phi kren shaphang kaei kumta, khun, hato phi sheptieng ne? Ym don mano mano ba lah ban pynkhih lane ban ïaleh pyrshah ïa ka ïing ka sem jong ngi. Ïathuh ïa nga, une u briew dei mano? Bad ngan wan hi da lade ban shoh ïa u. U kpa jong u Cody u la byrngem. Hato phi mut ban shoh ïa nga? Kata ka sur kaba dom ka la jubab napoh kali. Phi dei mano? Mano ba kren? U kpa jong u Cody u la pyrta. Phi dei u Roman, ym dei? Phi don lai tylli ki company bad ar tylli ki dei kiba duhnong. Katba kawei pat ka don ïa ka jingïohnong tang kumba 3000 haduh 4000 dollar ha ka shi bnai. Bad ha kane ka bnai kaba la dep phi kamai kumba 4832. Ka lah ban tam lane ka lah ban duna. Kata ka sur napoh kali ka la ong. Kumno phi kren bieit shaphang kaei kumta? U la dap da ka jinglyngngoh bad da ka jingkyndit. Namar kaei kaba ka ong ka dei kaba shisha bad ruh ka da batai bniah bha kumba kata ka company ka dei ka jong ka. Ka company jong u kpa jong u ka ïakynduh jingeh shisha. Ban eh ka bok, ban eh ka rngiew, u hap ban wad ïa ka briew ba kan ïathoh shongkurim bad u. Katba kita ki paidbah nongshong shnong ki la shu ïapeit para ma ki. Hato kane ka long kaba shisha ba ka ïing ka sem jong u Cody kam da kamai pisa bha man la u bnai? Phi kren bieit ïa kaei kumta? Ngan phah ïa ki briew jong nga ban shoh bad ban pynïap ïa phi. U kpa jong u Cody uba la dap da ka jingbitar. Phim long u briew uba bit ban pynïap ïa nga. Ka la dei ka por bad nga isih shisha ïa ki briew kiba tim bad kiba ma ïa nga. Bad mynta ngan sa ai phi ka jingsneng. Kata ka briew kaba don hapoh kali ka la ong. Haha, hato phi tip nga don shaei mynta? Phi ong ba phi kwah ban ai jingsneng ïa nga? Nga la ju ïohi shibun bha ki briew kiba leh mynleh bad kiba ong kumta ha ki por ba mynshuwa. Ngam pat ju ïohi shisha ïa ka briew kaba kum ma phi. Ngan shong hangne bad ngan ap ïa phi, khamtam ïa kata ka jingsneng jong phi. Khun, sngewbha ban kren ei ei. Ngan call ïa ki briew jong nga ban wan shato mynta mynta hi bad ban pynlong ïa kato ka briew ba kan dem khohsiew ha khmat jong phi. Ka sur jong u kpa jong u Cody ka dap shisha da ka jingsarong bad ruh u sngew kum uta u briew uba khlaiñ bor ha kaba u ibeiñ bad ñiewpoh ïa kiwei. Bad u Cody ruh u ngeit ba u kpa jong u u long shisha uba khlaiñ bor. Hynrei, boom! Ka sur la ïohsngew lyngba kata ka phone kumba ïa ka jingkhang la don ba kyrdem ban plie. Shaei ki khmat jong phi? Hato phim tip ba nga don hangne? Mih nangne kloi. Ada, ada, mano? Phi dei mano? Sngewbha seh, ani ka kti jong nga nga la pang. Ïarap, ïarap. U kpa jong u Cody u la ong lyngba kata ka phone. Hynrei tang shiphang u la lynñiar bad u la ïam bad u la kyrpad lyngba kata ka phone. Baroh kita ki briew kiba don hangta ki la lyngngoh. U kpa jong u Cody uba khlaiñ bor bad uba don burom. Hynrei mynta u ïam. Hato ka briew kaba shong hapoh kali ka la phah shisha ïa ki briew jong ka ban ai jingsneng ïa u kpa jong u Cody? Pa, u Cody ha kata ka por u la pyrta. U la dap da ka jingsheptieng haduh katta katta ha kaba u la shong hangta madan. Ka met ka phad jong u baroh kawei ka la dap da ka jingsheptieng bad da ka jingkyiuh. Ada, sa shi kyntien u kpa jong u u dang pynmih hi ïa kata ka sur. Nangta khlem ïohsngew shuh lyngba kata ka phone. U briew u la ïaid sha jan jong u Cody. U la rah kti bad u la kura ïa u ha kata ka por. U Cody u la sied. Sangeh, sangeh, sngewbha, u la kyrpad. U Cody u sheptieng ïoh ba u ïap noh, u la peit da ki khmat ba heh, u la sheptieng shisha bad u la dap da ka jingkyndit. Ïano shisha u la pynsngewsih bad u la pynthut. Baroh kata kawei ka jaka ki la ïasngap jar jar, ka jingsheptieng ka la saphriang ha kita ki paidbah. Kita ki paidbah ki la ïa ang lyngngoh namar ba ki la tieng shaba palat. Kaei kaba jia kumne? Hato u briew uba ngi la shoh u long uba khlaiñ bor? U la khot haduh katne ngut ki briew? Ka long shisha kaba ma, kane te kaba i shyrkhei shisha. Mano shisha kine ki briew? Hato ki dei kita ki commando? Kane te kam dei ka kam jong nga, nga te nga kloi ban kyntait. Ka dei kane ka briew, ka dei kane kaba ong ïa ngi ban shoh ïa ki. Dei tang na ka daw jong kane baroh. Kita ki nongshong shnong ki la ïakren bad ki la ïaleh ban lait na kata ka jingshah kynnoh. Ki la kulmar jingmut. Kita ki paidbah ki la tan ïa ka meisan jong ka Lily kaba la dap da ka jingkyndit bad da ka jinglyngngoh. Ka dur khmat jong ka ruh ka la thang ïong, ka la ksaid ban lait na ka kti ba bat ki paidbah. Em, kane kam dei ka kam jong nga, ki dei kine ki briew kiba shoh. Ka la kyrpad bad lynñiar katba don ka buit ka bor. Wat la katta ruh u briew u la wan shajan jong ka, u dei u Carson. U la kura ïa kata ka meisan jong ka Lily bad ka la lynñiar bad ka la thiah ha madan namar ba ka la ïap ler. Baroh ha kata ka jaka ki la ïasngap jar. Ngan ong biang sa shisien, kito ki briew kiba shoh ïa u khun jong nga dang myntan, sngewbha ban mih shane. Hapoh kata ka kali ka sur ka la mih khlem jingartatien. Ka dei ka briew kaba don shisha ïa ka bor kum ka syiem. Kita ki paidbah ki shu ïadem shapoh, ym don uwei ruh uban jubab namar ba ki la sheptieng. Baroh ma phi phi ïa shoh ïa u khun jong nga, phi ïa kura, phi ïa kawang da ki maw-it, bad ruh phi ïa tied da ki tiar. Ym don uwei ruh u briew ban ïathuh hok. Shoh ïa ki baroh, kata ka sur napoh kali ka la hukum. Kita ki briew kiba la wan ïalam da ka kmie jong u Jack, kiba la pyntbit bha kum ki commando, ki la kohnguh, ki la ïalum hangta hajan bad ki la pynkhreh ban kura ïa kita ki briew. Bad kane ka la pynsheptieng ïa ki baroh. Em, nga khlem shoh ïa u. Em, uta uwei u la ong. Em, nga shu kynjat ïa u tang shisien. Ada, sa uwei u nongshong shnong ruh u la pyrshang ban batai. Tang hadien 3 minit, kata ka bike ka la her wut na kata ka jaka. Kita ki nongshong shnong kiba thiah hangta ha madan ki la dap da ka jingsheptieng ha ka dur khmat jong ki. Haba ki la khie bad ïeng ha la ki kjat jong ki, kin sa kynmaw ïa kane ka sngi ha baroh shi lynter ka jingim jong ki. U Jack bad kita kiwei ki la dep ban shaw ïa ka para jong ka Sweety. U Jack u la pyrkhat ba ka long kaba biang bha na ka bynta jong ka para jong ka Lily ban leit sah bad pule sha Ocean City. Un sa ong ïa i mei jong u ban ïarap na ka bynta jong ka. Kane ka long kaba suk. Ka Lily kaba thum ïa ka para jong ka ka la pyrkhat ba mynta ka sngi ki la laitluid bad ki la lait na kata ka jingshah lehbeiñ jong ka meisan bad ka la sngewnguh bha ïa kane. Ka Sweety, wat la da ka kali jong ka ka la jot, ka la ñiah direct beit sha ïing jong ka, ka la ong, phi baroh arngut phi lah ban sah ha ïing jong nga mynta ka sngi. Khublei shibun miss. Ka Lily ka la jaw ummat, kam tip kumno ban siew kylliang ïa ki. To kam lei lei, ka Sweety ka la sei ïa uta u shabi bad ka la ai ha ka Lily. Hato phi tip ne em ïa ka mala kaba nga sah? Hooid, ka Lily ka la pdiang ïa uta u shabi bad ka la ïalam ïa ka para jong ka ban kiew sha jrong. Ka Sweety ka la hiar bad ka la peit ïa kata ka kali. Ka dei shisha ka kam kaba phylla. Wat la da kata ka kali ka la long ha kata ka rukom, hynrei ki dang poi ïing. Ka Sweety ka la pyrkhat ba kam myntoi shuh ban pynbha biang ïa kata ka kali bad ka hap ban pyndonkam da ka bus lada ka leit donkam shano shano. Ynda ka la lah ban kamai pisa biang shibun, ka sa lah ban thied biang da kaba thymmai. Ka la thmu ban die noh ïa kata ka kali lashai ka sngi, kan poi dor kumba 10 lane 20 hajar dollar. Bad kane kan ïarap na ka bynta ka jinglut jingsep jong ka. U Jack haba u ïohi ïa ka dur khmat kaba sngewsih jong ka Sweety, u la ïaid shajan jong ka bad u la ong, ba ïeit, ngan pynthied ïa phi ka kali. Em ba ïeit, ïa mynta shipor ngan pyndonkam shuwa da ka bus, ka Sweety ka la ong. Wat la da ka sngew ktah bha hapoh mynsiem haba u ong ba un pynthied kali na ka bynta jong ka, bad ka kali kam dei kaba tad. Lada u pynthied kali na ka bynta jong ka, hato un ïoh pisa na ei? Lehse na kito ki kynthei. Haba ka pyrkhat ïa kane ka Sweety ka la pyrshang katba lah ba lada ka pisa ka dei jong ka Jenny lane jong ka kynthei kaba shong da ka Rolls Royce, kan ym pdiang da lei lei ruh. Sa kaei shuh ka long kaba rem ban thied ïa ka kali kaba thymmai, ka bha ïa ka ba kan pynlang pisa shuwa. Ynda ka la lah ban die ïa kata ka kali, kan pynlang shuwa ïa ka pisa. Ynda ka company jong ka ka la kiew, kan sa thied biang ïa ka kali. Ba ïeit, wat nym thied, ngan shong shuwa da ka bus, bad nga ong shisha, bad ka la peit ïa u Jack. Ba ïeit, nga lah ban thied kano kano ka kali kaba phi kwah. Ïathuh ïa nga, ngan thied beit, u Jack u la ong. Ba ïeit, ïa mynta hi ngan pyndonkam shuwa da ka bus, ka la ong. Phi leit sha company man la ka sngi, kumno phi lah ban leit khlem ka kali? Ka company ruh ka don jngai na ka jaka kaba phi sah, la ong u Jack. Em, ka long kajuh hi lada leit da ka bus ruh. Balei phim thied ïa lade ka kali? Ka Sweety ka la ong. Ha katu ka por kaba la dep, ha airport u Jack u la kam ba u don ïa ka kali. Hynrei u khlem ïohi pat ha ka por ba u la leit wad sha parking lot. Ka Sweety ka la sngew phylla, nga don ïa ka kali, ka BMW, bad u la sangeh noh. U don ïa ka BMW 7 Series bad ïa ka Porsche. Kita ki artylli ki kali ki la biang bha ïa mynta. Ynda ka film bad ka Plaza ki la kamai pisa bha, un sa thied sa kiwei pat ki kali. U dei shisha na ka ïing ka sem kaba don ba em, kam long kaba eh na ka bynta jong u ban thied shibun tylli ki kali, lane wat 100 tylli ruh. Ba ïeit, ka Sweety ka la ong, lada phim ngeit ïa nga, phi lah ban leit bad nga mynta. Katba u Jack u dang kren, ka Sweety ka la knieh ktien bad ka la ong, sangeh noh ba ïeit, kam kwah shuh ban sngap ïa kata. Ha kawei ka liang, ka sngew ba ka Jenny ka lah ban pynthied ïa u Jack ka kali, hynrei ma ka pat ka khlem lah. Ha kawei pat ka liang, u Jack u kham khynnah ïa ka, bad kam long kaba bha na ka bynta jong u ba un pynthied kali ïa ka. Namar ka ju dei ka rukom, tang kiba la kham shuwa ki lah ban pynthied ïa kiba dang kham rit. Ngan leit phai noh sha ïing namar nga la sngew samthiah. To, sa sumar bha haba phi don ha lynti, ka Sweety ka la ong. Hooid, u la kohnguh, sa thiah dang kloi bad ngan sa wan shaw ïa phi lashai, nga don ka kali, u la ong. Ka Sweety ka shu sngap, kata ka jingpeit ïeit jong u Jack ka pynmynlung bha ïa ka mynsiem jong ka. Hooid to ba ïeit, sa wan shaw ïa nga lashai, sngewbha ban wan kham kloi, namar lashai phi don ka test. Hooid to, u la ong. U Jack u la kohnguh, ka Lily ruh bad ka para jong ka kin sa shong lang da ka kali. Namar kata ka daw ka Porsche kan ym rung ïa kita saw ngut. Namar kata ka daw u hap ban ñiah da ka BMW 7 Series, tang ba ka dang don hapdeng jong ka jingrepair. U hap ban call ïa ka Rosie ban kylli shaphang ka kali jong u la dep ne em ban repair. Ïa kane ka story yn pynmih biang ha ka sngi Saitjaiñ. Khublei shibun ïa phi baroh.